President Ganyo Trap Youth Council Sengkeme Uba Roy Kupar Senram Ulakan Tho Kalai Ki Seng Badan Hanihu Kanihu Ta Bakanihu Su Halor Ka Jinkano Jongki Ya Ka Seng HYC Bakale San Perthai Habaya Day Bat Ka Jinglet ICT Yo Professor SK Barek Ba Unyar Shuki dan Buram Nakakam in charge Vice Chancellor Kanihu Halor Ka Jinkano Bakaladan Ka Jingpen Ken Ya Kanihu Act Bat Ki Statutes Jongka Habakran Shikila Bathai Ko Bor Uba Senram Ulaong Baka Sengkam Shamla Tukalar Ya Kani Ka Kam Na Ka Daw Ka San Perthai Hinray Na Ka Binta Ka Baha Ka Miat Jong Baro Ki Samla Puli Bat Ki College Ki Bapinya So Bat Ka Nihu Om Tang Na Ka Binta Jong Kita Ki Seng Ki Badan Habo Nihu Uba Roy Ulaong Baka Ministry of Education Ka Sarkar Pedeng Haba Ka Kintiu Kerdan Yo Professor SK Barek Kalapin Kenya Ki Kendon An Ka Nihu Namar Ha Ka Jaka Ban Pak Shimti Shipor Yo Senior Most Professor R. Kongsdir Kat Bompat Yo VC Bapura Kabala Bandang Shimpor Kabajubab ya ki jingkeli halor ga jingbom dan ringkat jong ka HYC haki an nilais nam bayaki persha yo Professor Shukla o President ka HYC ulaong baki dakhat ka seng nadu ki tei ki por badan ga jingyaki kabajur hanihu kila dan lang ban aimen sim mi ki samla puli bat minta ka kentiru ka seng kami syakhamat namar layo i banadu balakut ka samoy trikam o VC barem o Professor Shukla haka arpundre trek am dan kita ki seng hanihu ki bami syakhamat ban persha ya ka jingpen Kenyan bat ka kendon haba ka Ministry of Education ka IT yo Professor SK Barek man pinyat ki kam ka nihu shipor Ulaong baki te ki seng ki lakam ru bala terwa yo Professor R. Kongsdir man shimti ya ka kam VC hadu laisin Henry Umtre kumno mentapat la persha yo Professor Barek uba roy lobu chinkili ba kumno Professor Kongsdir un shimti ya ka shuki haba dangdan ka jingyaki bat kenrom kenram Kumta ulaong baka jingkwa ban shimti Professor SK Barek ya ka kam in charge VC kapin i baka datang ka kampin sobha bat na ka benta ka jingmentoy jongno Kumta ulaong baka seng ka kloy ban yatai bat ka nihusu bat nihuta halor ka ni kamat Henry ban paupat baka seng ka yang halor ka nongrem ban ailat ya ka jingpin ken ya ka nihu ag bat ki statutes jangka Jingkot ka jongi nakalian bongi seng hiki parlok nong lung kubor kolong ban pensai nakaliang ka jongi abei beka mat ka bakum ka seng nila mi syakmat apaniki sngi beladam ban penpau ba ka jingthung yo in charge VC hapu ni hu kam shimlong kat kum ki kendon lani ki an ki balabu la kolong kan ni hu act 1973 lani ka statutes kan ni hu ot nakaliang jong ka seng nila tho ngila let bani kendu ya u chief rector jong ka university belong ru governor ujongi akaban kentu ban kerpa di u bo dei ban shimkhyai ni kam akaban tho syaka Ministry of Education ban pan jingshai ba hakanu ka rukom ban kumnu lapen Kenya kendon jong kan nehu statutes ban thung yo tau second senior most professor ban shimti ya ka kam in charge VC apo nihu hadin balakut kanika samoi trekam jong Shukla ubde VC kat kum ka jing sotho ka jongi kat kum ka jing puli ka jongi ya ki statute jong ka nihu ya ka act jong ka nihu ka kerensha ba habakut jong ka samoi trekam jong nunu VC lanila da VC umla ban trekam ya ka utau VC laneka ban shimti kum in charge VC akum kata ka por de ban ya cheu senior most professor nilawat jingtip badon senior most professor u banang tre hapo ni hun reya utau senior most professor shimla ai lani shimla IT ban bat yang kam in charge VC rela ai pat cheu utau Professor SK Barek nakaliang jong seng nila mi syakmat ban tho yang to jing tho hapo u chief rector jong university belong ru u governor jong state ba khajuk ko por ngila tho ru daka shithi personal Syau Professor SK Barek akaba ngila dawa bat ngila ong ni uba namar ba kajing thung yo hak ban pensyong ni syuki kumuta u in charge VC kalong persya ya ka statute jong kadihu di halor kata kanong rem ni la kerpat ya u Professor SK Barek bu de ban resign on moral ground kajing ong kajong ni kalong bu de ban resign on moral ground namar ba kajing thung hi u kalong in violation ya ka statute jong kadihu Hadin
balami gitu khubor kila mi ka jinglet ka jongi hang te hapo ni hu ban ya kendu yo Profesor SK Bare ban IT ni city de Ladan hapo office nilai i ya ki jing pensyai ki balami na kaliang jong kita ki stakeholders ki ba ki badan ya ni hu ta ka ni hu ta hukum juru na kaliang jong ka ni hu su abai dei bat ki jing pensyai na kaliang jong ki bat ki jing kentho kam tam e na ka ni hu ta na president jong ni hu ta ni man si ban wan khma chong phik nang ba kani ka kam kanom sa umdum kinom kin lesi ki bun ki ban kren ba ki ban kentho yang ikum ka seng ban ong ba ni dei ban le wat banda wat jing tip la ne banda ya kenjok ktin ya kita ki stakeholders ki badan hani hu shwa ben bangin shwa bangin shim ya kanu ka kam habai dei ba kani hu na kini ki ar balai tli gisnam persya yusukla ngim sya isukla nadu kapor bu wanra jingkul mar ka seng ka laju keren na kapor sa kapor nilai keren ya kibri ki bade man keren habai de jingkul kulmar jong sukla ndre kani ka kam de sukla ka de ka kam ya ka ba menta ka de spang ka jingpun khen ya ka statute ka bala thung ya second sinimus but ni kan mau to kapor ka high moral ground ko ba fi shim ko ong ba don ka jingpun khen ya ka statute don ka jingpun khen ya ka act jong kani hu ka jingkli ka long menta ba don ki boong ngi beli ngimi hadu ka arab khandai tering hadu ka lai po tering habaka Ministry of Education kala penmi ya ka order nadu ka arpa ar tering kajing sisa ngiling ngikmi lenti bom mapi ibaya kren sa pang statute pi ya kren sa pang ki act pang ki ordinance mentala arsna malaisna me kajing pen Kenya ka nihu act ya kajing pen Kenya statute ngikmi lenti bom mapi fi mi sakmat ban pen I ya ka ni ka violation ya ka statute de namar ba film sim lami mapi kapelong ngi bangin mi sakma ban keli ban wat jingtip lembaga office jong u lembaga office jong governor ban bu ka jing dawa khmat jong SK Barik on moral grounds udai ban resign kata ka di jing kwa jong ni tiba fin keli yang ngi beleng ngi mi iwan pen kulmar ngi kwa ban pen kulmar ni ka jingwan ka jong i kalong ba lada don ka statute don ka act di ban yat kat kum kita kendon Ndai namar baka serve ka interest jongnu fin suhun pediang bet ka bomla ban long. Himdai ban klat bagi dangdan segiwi ki kenuhun ki bopet perman. Ya kai ka baca hapuk ni hu. Tela tang namar ba piong ba pilabiang pinchu stretch ya ka pinchu interpret ya ka statute kat kum ka interest ka jong pi ta kata ta ka bomla kan man pediang. Ya ka bangimla hiru ban pediang dalele tingi kwa ban ong ya kini ki stakeholders ya kita important stakeholders ki badan hapo nihu ka nongrim ka bakaseng kayeng kalong ba udon usinimus professor balai la pendu ya u bu unlong in charge VC hakum kani kapor kabaar balai la penkhen ya ki kendon jong ka statute jong kani hu bantung ya new in charge VC namar kat kum ki kendon kat kum ka statute kani ka jing tung kum ba kalong mentah kalong persya ya kini ki an ya ki baka nihu kabut mentari ki po snam nadu bala seng ya ka bat kini ki beri ki bayaki ki bala emi ahmad beras kata kita stakeholders ki buju ong bat ni persya jing pen khen statute ni persya jing pen khen a mentar jing keli kalong pilet chai pat habau tau senior professor Arkons dia usah pendu ya kai bo udai ban yo bantum kum tau in charge VC jong kan yu Profesor Arkons dia shimla tre ban shimti ya kakam ban penyat ya kanihu hagi puan bakulmar kila ada ban khot laisin tementaru shimla teriak ban shimti kani kam dei namar kata bal IT no how second senior most professor jo university ikwa ban shu pen pau ya baro kat kum gajing tip ka jongi kani ka news report ka bami akalai trip jung Julai lada feedback kani report ka bau professor Arkons dia ukren uang ba it is a fact that as per the statutory provisions of the university, the ministry should have first offered the position to me as the senior most professor. Tadi kajing tua, kajing keren kajong ha kakot kubur kalai potri kapan pau syai ba mair iong ikubur ya kata ba ka Ministry of Education kalapan Kenya ka statute but klamdan hiru balik ong ben shimti ya kakam acting VC lan in charge VC hadin baka samoy trikam kajong syukla kakut akalai hakar pun ritrik tekum no fin ong ba u Professor Arkons der tre ben shimti ya kakam but sakaway pikiran siya pang ka baladab hakapor bakulmar kanihu ba Professor consider tre ben shimti ban lit panya ja kanihu ubri ubabiang kajeng mu jeng berkat ubadan ke dignity kumno unshimti ya kakam ya kasyuki ban syong kumu VC habau tau syukla hak tu kapor udang ne ta kumu VC umpat resign na kapos VC unlek syong kumno kata kasyuki
ban penyak ikan ihu apa Ministry of Education kam simla ITU kita kabor ban syong kita kusyuki lada fi ngap ikan jengkren ga jong kiru kikren kiong hadin bo Professor Ar Consider tre ban syong ban let ban syong ka syuki VC namar bo syukla dan hapo ka university kiong ile khat yo Professor SK Bare Professor SK Bare utre ban le syong usyong tang sisngi hadin sisngi ka Ministry of Education ka ong yu me yo bor na ban syong hatu kusyuki provisi uklam resign usukla udang de uvisi te mano ba ai bor ni ban syong kata kusyuki kum uvisi kat kum ga jengtep ga jongi tang sisngi uyo balik syong hang tu hadin sisngi ulaha ban yang no na kata kusyuki yo hiru ban syong kum tau in charge uvisi la ude tau second senimus te kani ga pen ibo Professor Ar Consider hakipor ki ba lali khat ya na so tho e ga jing smo jong ni rong ba jong ni noi kai jong te school ba unle syong kum no ga syuki la da kata ka ministry kam ai te ga bor bon syong ten re hakum kani ka por pa ka ba tenya jong syukla kala kut ka arkun rutri kila tep ba kala kut ka arkun rutri ka jing kli kalong pilali ong ni Professor Ar Consider bon shimti ma ya ka post in charge VC hang te kat kum ga jing tep ka jong ni sim ladon markani ga jing kren jong Professor Ar Consider ka balami ka lai kotri jong bulan Julai keren syai ba sim ladon ba approach i nakabantawan simti in charge VC ka Ministry of Education kalapan Kenya ka statute tingingi suyang tanga kata baka don ka jing pen Kenya ya ka statute jong kanihu hakabala IT ya ka post in charge VC siya second senior most professor watla udon senior most professor uba dang tre uba dong long active hangte hapo nihu teka jingkeli kalong manu bapen Kenya ka ya ka statute manu ba recommend ya ka kerting jong SK Barik ban simti kumuta in charge VC but manu balapen sngo thu ya ka Ministry of Education ba senior most professor tre ban simti ya kane kam de lor kani kanong rem hidai ban ai ya second senior most VC wa bentip ban keli de lor kani kanong rem ru ya ka ba menta kesngi na kalyang jong keseng ya de ban tho siya secretary ng Department of Higher Education, Ministry of Education, ng Sarkar India, banwa jingtip naka ministry kabaningkong balay baga ministry kalapan Kenya ka statute ng kanihu kabaar balay baga ministry la ka ministry kala wat jingtip kala wat tuat jingmut ni no senior most professor buun simti yang kam la dalong bu kentat halor kanong rem bu kentat kabalay kabangilawat jingtip na ministry galong ba kumno la thung yo second senior most professor bun simti kumu in charge VC haba senior most professor dang don bat kiwi ki jingwat jingtip ya kabangilap ha lemba kami siapa Ministry of Education ngikwa ban keren na kabasay ngiyeng ban mi yang nangakam kadai namar mangir ngilong concern ya ka nihu ladatang da jingthung yo khle uban panya ya ka university kala bakla pa kala violate lupa ya ki kendon ki bakanihu ka yang la kalong na kanihu act la kalong ya kanihu statutes hukum ta ngin khmi linti kumno baki kam kinya bet nang ni sakmat ngir ngilong concern lada kadon ka jing bakla ka jing kulmar po nihu ngir ngilong concern ma lada kulmar nihu kam kata tangi nihu kam ang ki kita lut ya ki colleges ki prepare ya ki kena school ya ki kena college ki prepare ki puli ya ki colleges ki prepare hapo jong ka jala ki ba affiliate ya la di bat kanihu tekum ka kenuhun kaba pek ya kaba kamya jong ikun samlang himla banjus ngap habang yoi bakadon ka jing bakla hakarukom penya hakarukom thung khamtam e yo kli jong ka university uban penya yang ai kam himla banden bakani ka process banwat yo VC ubalong yo VC permanent kan simpor lese kan simpor riu benai kan simpor pra benai ngimtip ya kata takum kani ka pot kaba ka university kan nang ya lenti kibun ki exam jo ki khana bakum ta ter ni kwa ba haba pibu yo breu uban penia ya university bu kat kum ki kendon ki badai ban bu naman ngim kwa ba menta yo breu la dap thung pa da lenti ka kenriang ka bomdei kat kum ka lenti ngin khmi lenti ban ni sakmat yo kalong kumnu kata ka kum penia kam hapu nihu ti habadi kini ki ni kwa ban pensai ki jing pensai ki jongi bilang besai ngi stick ya ka statute jong kanihu ya ka act jong kanihu ya ka kompeniat ka bade peniat mangingi so thu ba udon utau senior most professor ka kam in charge VC ka de ban led senior most professor but how by day but
But kini ginoilam jom kini giboong iladi kita important stakeholders support nihu la kalong ya kan nihu ta la kalong ya kan nihu su lada kikwa ban ya keren ya kan ikam ikwa ban ya pen I ya kan ya ka jong ni long bakloi ban ya pen I ngin ya pen I ngin ya ta ya kan ikam lada fi ong ban pen bet kumnur ngi kloi ban pen bet den nakaliang ka jong ngi ikwa ban ong bangi tingin stick ya ka kabadon haka statue jong kan nihu namar ngim klet ya kipor ke ba fi mi sakmat ban ya khun ya kan ikam